Ka por kalabyang banginyo man sedangno ya kani kajing syakri kajong iyo blay lingba jong kani kano phaisngi ni pediang sngo bha ya ki nong sarai ki khot ka komiti balang ki longkmi ki longpa ki khun samla bat ki hep ki baret kat ki bedan lang hakani kajing syakri kajong iyo blay Pat kumjuru na kabantai propostor ibala don rengkat lembat ni lingba jong kani kapor bat ki paralok ki jong i shwa bangeni a saprang ngini duai kumne pat au lei ubau pa jong i ubah meneng ngiai ngu yemi ko trai ya kabami mela sya sngo bahayangi Banginyo banya senglang lengba jongani kapor hagani ka ying ka bakentang ka jongi isnai ko kanrat ba it nama kata banya lam dalaka jong dalau jong men simakhu ujong me ko trai yagi benta baro yaga mangin pendep lengba jongani ka jing syakri ngau kan rat yagi jing duai map ko trai yagi pop ki rengkang ki popun Ibang ijupan ngausi ya kamon ka bakhu ki changme nabaka karteng ka jame Jisu ngipan amen Ini ruai ka jing ruai ka ba prapu sau na batmai bat prapu san na ka rim menta Jisu ulami haleluya kas ngi jing job krau jongi haleluya Sisin hakading pna haleluya bola sya ban im manga haleluya hadien beradapan ruai kani ka jing ruai la penbet ya itman masan LS nongsi nyalam yangi ka papuli na ka ktien ka jong blai bat kum juru ban bu ha ki jing duai ka jing ruai ka ba prafusau Amen. Hallelujah. Kasgi jing job crow jongi. Hallelujah. She sin ha kading puna. Hallelujah. Hula syaban im manga. Hallelujah. Riwai lang ya kakerteng. Hallelujah. Jisulong us imbuneng. Hallelujah. Hauding jing tap jing tem. Hallelujah. Hula syabangan yoim. Hallelujah. Dajing shitam Yulaban Hallelujah Jing imha ngi kalawan Hallelujah
Lord barolong Hallelujah Chư nom hang ta ruun shom Hallelujah. Hakani gopor shuaba inyo ban pai shu blei ki jing tuai ki jungi inyo ban ngap na kikten ka em ka jong blei ya ka ba phila ban syam na kini ki benta kashiti ka ban ningkong upol apostol sikinong Korint kalnong ka bakhat san ka dukhat sau ter ka gospel ka jong Yohanes kalnong ka bakhat wei ka dukhat arpusan apun riu kumjuru na ka gospel jong Yohanes kalnong ka ba arpo itu kat arpuway pat arpuar. Kitian ki jong blay kia tu ya kini ki jing shisha. Bat balatep yu bat balapen mi pat ya uru hagabalai sngi katkum ke jing to. Bat bala yo i yu dau kefas hadin kata ki kat arngot. Hadin kata la yo i yu daki sans patam ki prabanget si sendon ki ba kambon na ki sa hadu menta hanrei ki wei ki layo thia no tilada yo kris syam lapen mi pan ka jinget jongi ka long ka bathala pidang sa hakapop jong pihi te kum taru kita ki bayo thia hu kris ki la jot no ken la datang hakani ki jing hi ngilong ki bakermen ho kres ngilong ki bakodetam na ki breu baro rei menta yo kres lapen mi pan na ki bayam marula jalong uso ningkong ken na kita ki bayo thia mar kumba dau breu la ja ka jingyap kumta dau breu ru ka ja ka jing mi pan ya ki bayam ujisu lo ang haka ngalong kata ka jing mi pan kata ka jing utau banget hanga la ulayap unyo bad ubru baro uba bad banget hanga un yap no lanoru ndakum ta ujisu lo ong pat haki long ka jing suk yapi kumbau kupa ulapa yanga ngaru ngapa yapi te haba ula ong yakane ula persat halor chongki bat ula ong haki to pediang ya umen sim bakon ublei unyo ban kerku ya gini ki kenten ya kabang lewas ngau leng ba jong kena kepor wong inyo ban aingu yu blei ka jeng duai ka jongi ngine duai ka basyur kai halor jong ka ding pnam bantep ban mi pat hakas ngi ka balai kalong ka jing kemen ban aingu yame namar ka jing krau ka jing mayan ka jing pela ya ka ba melaplan na du bam jukot ya ka ba mesha yang iban yo i ya ki jing sisa ablay ngidap da ka jing ngongo namar ba mela id yang ikinong pap ki ba krau ya ka ba mela ay law jong ukon wala kamar way Jesus Christ banwan siya ka nagkaperutay namta yung ikinong pap kiba kraw kalong ka jing kraw kabak sisab layban yo i bakumno ka jing plan ka jong mena bam jugot banyo ban pen yang ikinong pap kiba kraw dakaba mesya yalaw jong ukon bala kamar way bansya ya ka jing sa narpna banyap halor ka ding pna bantep yo u batakas ngi kabalay ban mipat jot na ka jing tep kum unang job wa kraw ban job ya ka jing yap ngisungo ya ka tin ka jong mablay kabaya thu ya ki jing shisha bat la don kano ka jing swarta tin haka do not ka jongi
ai bakani ka klep mat kalong kapor ya ka ba men weng no ya ka men that no ya ka baka jing mi pat ka jong me jisu kalong ka jing shisha ka ba kraw anam don kanu ka wei pat ka jing tho ka balaban pendam ya ka jing shisha namar kani kalong ka jing shan shap ka jong me play ba em ubala thau ya ka peneng ba ka kandau ubala thau yo bril ba bala thau bat penlong ye ki e ke baro mele ikam ki ba pla blay da ka me ai ya ka ni ka jing shisha ka ba kraw ban persat men sim ya ki ni ki kentin hakak tin ka jong me blay ban yo i ya ki ni ki jing shisha ban mentala jandap ki ni ki arhajar tulikis nem hakaba me melapen mi pat yalau jong ukun ubala kamar we na ka jing yap kalong ka jing shisha ka ba kraw bakini ki hajar snem ki balalet kilong ki hajar snem ya ka bangiyo i ya ka jing shisha ka jongma ang ida songo shisha bakata ka jing mi pat ka jongma ka don ka dor ka ba kraw ka don ka jing shisha ka ba kraw bakani ka jinget ka jongi shisha kalong ka bathala lemda don ka jing pen mi pat ya meu jisu namar bala pen mi pat ya me jisu melong uso uban ningkong ubala mi pat na ka jing yam bat kalong ka jing kraw ka jing mayan ka ba pla shisha blay ya ka ba mebu ya ka ni ka jing shisha mission sham ka jing em ka jongi baro nado kini ki arajas nem tuna ya ka ba mela pen mi pat yelo jong ukon kalong ka jing shisha ka ba kraw kata ban yo i ba me ha ka jing yelam bastat ka jong ma melale ya ki kam ki ba pla ban pen im bat ban sius pa yang i kinong pop ki ba kraw ka don ka jing kermen habang iya seng ya ka kerteng ka ba em ka jong me bantep ba me mela job ya ka jing yam latho hakak tin ka jong me ka jing shisha bahakas ngi ka balai men samipat ka jing tep kam shem lala ban kang mau kang yo bala pen skem shem lala shisha ki sipai ki bala ap kim shem lala shisha bat kalong ka AK kita kinong shun ki jong ma ki bala kwa ban yatho ban sakhi lamler kim shem lala shisha ngis ngo ya ka tin ka ba em ka jong ma blay ya ka bala shon shap habun ba ki jaka jong ka ni ka tin ka ba em ka balong ka dor ka ba kraw yangi bantip ya ka ni ka jing shisha ba me melami pat na ka jing yam bat kalong ka jing shisha ka ba kraw jisu ba mela kren ru ya ka jing shisha balada nginget hame ngenom yap shisha kata kalong ka jing kermen ka jongi ngila ban yap hakana ka do haka jing em ka ba kenja do jongi menta kat bangidang don hang ne asla purthai henrei ka jing kermen ka jongi kalong ba an sapen me pat yangi kraw kalong ka buram ka jong ma ya ka ba melalet ban pen kre ka ying peneng kata ki pulet song ne ki ba kraw kata ki ba mayan kata ka banginom la ban ngau thu ya ka jing mayan ka ba kla ka jong ma blay ya ka ba melait ba pen kre nam tai jongi bat melakular ya ka ni ka jing shisha baha ka balong mga piru pila banlong kalong ka jing twai ka jong ilang bajo ka ni ka por baay ba ka ni kas ngijong ka jing mi pat ka jong ma ka resurrection Sunday ablay ya ka bang iyo ban mat ling ba jong unus nem kanong ka ban tau tamay yangi ban pen bedor yangi ban yo i ba memelami pat bat me pen kre yangi ka yeng peneng ka ba mema ai yangi ya ka jing kermen ngin sayap hakani ka do hakaway kas ngingin sa klat nang ninas lapurtay haray ka jigpan kre ka ba kenjaman sim kani ka men sim ka ba melabo ka ba melaaya ka jing em ka jing iwaypway kanyo ya kata ka benta jong ka jigpan mi pan kraw kalong ka buram ka jang mablay ka ba men le pla leng ba jong kini ki jing yat lenti ka jongi bat yarap yangi ablay ban napan scam ya kini ki jing shisha wat la ka purthai ka pun rem yangi ka kren bakla ya ki jing shisha ngi kum ki khon ki jang ma ya ka bangi la yo ban mat ya ka jing shon shap jong ka twin ka ba em ka jang ma
lada ka beneng bat ka kendo kan lek no kan ka tin ka jong me kan yai sa bom chukot bat kan e ka jing shan shap ka jong ka jing tho ka jong ka jing shisha ngin samat ngin sa yo i ngin sa ye shempat ya me jisu lang ba jong ka kalong ka jing men ka ba krau ban yo i sau dong je ka ka prothei baki brio baki duai ha baki don ka jing kermen ban tep ba me jisu mela mi pat mela uso uban neng kong pen kre yang i bangin yalap ya me jisu ya ka jing shisha bangi ki berang embala pensa tat haduk ka ka por ngila ban pen kre ya kan ka jing em ka ba kodor ka ba medang pensa yang i bakat ba jing em dangsa ngin syakri yo try ki men sim ki ba kodor syame ban pen pai ka hima ba jong me kalanang tengshan ka me hima ba jong me ka khi da ka buram play ka jong me ka kwa her yang i bangin ya syam yo nong pen em don kam yang i ban pen kre don kam yang i ban don ka jing ngos kam don kam yang i bangin light no ya ki pop ki jongi bangin bread no tang hame jisu namala da ki pop ki jongi ki dang no renjan yangi la ki pop ki jongi ki long ka dau ban pen klet no ya kan ka jing shisha ka jing mi pat ka jong me jisu kam pat byang yangi duai balang ba jong kan ka no pai jong kan ka sngi kren atrying in shashkor ya kan ka jing shisha ka ban long ka dor ka ba crow ya ka jing em ka jongi ka ba onda ngin lek no nang ne na slapur thai ngitep bangin lek shakari ka ba khamba ka ri ka ba ensapen mi pat yangi krau ka long ka buram ka jama me pen kre yangi ya ka nong ba ka bam teisho da ka kti ka ba kinjabreu me pen kre ya ka nong ba ya ka balatei da ka kti ka jang mo blai ba em bat hang ta kan yai long ju nom yangi kom ma me la mi pat jisu me pen kre yangi ya ka ta ka ri ka ba itnat ya ka banging jadi pen kre kat bang idang don ka por duai menam sha yangi ban pen le no ya kis ngi ka jing em ka jangi duai yangi a blai men tripla da ka ding ka jang men sim ba khoi mengila ban ai tui ya kan ka jing em ka ba kodor bat ngintep bakan ka jing em ka jongi ka don ka plan ka bom jukot bangin sayap kan ka do ngin sami pat ha ka bakin jaman sim haka jing yasrim ya meu jisu an sapen thamai ya kan ka mat kar jing long rangli ke jongi kata kalau ka jing kemen ka ba crow ba mangi ka ba ya dwai ya kan ka por gi ba ai tilut ya kan ka jing em ngin yo mat ha kan ka klip mat ya ka je pen thamai bor ka jong me jisu balami pat ku musok ban kong ban trei ya ka jing em ka jingi wat nom syah yang ibangin yale ka hebat kan ka pertai wat nom syah yang ibangin penslam kum uto dekat halor jong gading pna ubala de bentwai banong tomen ken mau yanga anda me poi ka hima ka chong ma ngin yo sngau ya ka sur ka jong me jisu ubala mi pat banong bahakan ka sngi men long lem bat nga ka paradise kalon ka jikerman yang ia play bangi tuai me namangi tuai me play ba em u play bala mi pat bodu play ban sa ai yang ia kata ka ching em bom jukot uban sa pen mi pat yang i wat nom sha ki bor ki jong satan kin te kin khom yang i palait loit ka bor ka jang me ngin yos ngau ya ka jeng lam jong men sim ngin yat ringkat lembat me pen kre bakane ka resurrection Sunday ka ba mimat leng ba jonus nem kan long ka ban thau thamai ka jing em ka jingi ngin yai terangkat lembat me duai yu pat lang jong ka balang bunang la ban ai ti ya ka jing em ka bakodor yo mat ya ka bor ka jong me duai ki kon ki jong me ki ba don leng ba jong ka jing shakri ba baro ki ba saudong jong ka perthai ba ki ban yos ngau ya ka kubor jong ka jing mi pat kan long ka bor ya ki duai kerpang jong profesor iblawan leng bajo kan ka pohor menyo ban pen sle yu leng bajo kan ka kubor ban kren leng bajo kan ka por ai bakan long kaktin ka ba em ka ban pen em bat ka ban sedang na kan ka no pai jo kan ka ski kom ki kon ki jong me ngin yo mat ya ka bor jong ka jing lait lut ban syakri bat ban le ya ka mon ka jong me
Melang ublay ba melang ublay ba dan bor, baru ublay usaban pelat yang i nak jing surkai jong kana ka jing Ai ba kana ka jing yap kanong pensiap ting syu yang i, ka jing yap kanong tangkum ka jing yo thia, ngin sami pat, ngin saya syam ya mi Jesu. Syak ba kana ka tin ka ba ka joma. Kandon ka bor ka patray pala. Manis na heblay bandon kat lemar ka balang ka jinyat lenti. Nang pensle ya ka. Kandon ka balang ka ban yang saki. Namta ka kerteng ka ba ka chong me. Kat ba jing ka dangsa. Ya ka ba me pensa hang ne sla pertai. Mendes ngau ya ka jing dwai lang ka jingi. Menda ma pi ki babon ka jingi. Ngi dwai ni teng jong Jesus Christ. Amen. Mendapat nginyo sngau ya kijing penpena nga khot ai astan sekretari so baban sim ya kani kapenta kini kilong ki cingpen bena kajing seng thai kalong tang suai kini kajing seng bari nong keren kajing seng ilong kong ni ma malangyang kajing seng hindi service kol fleng kapol sau buji inong keren ilong tem musan sibi thapa kajing seng long kapol sau steng kajing seng lum siam mengi kajing seng kalong hajang jeng Mrs. Bandala Dirbon bari nong keren kajing seng ilong Dr. Mrs. Nafet Napi Bedlin War Nok kajing selong peleng kajing kalong hajing ka jeng Mrs. Sarah Mary Rampai badi nong keren long temen san LE Dakar kajing selong lum siap sengmi kajing seng kalong hajing jong Master San Roy Lengdo badi nong keren long Master B Don Mon kajing seng jong senior society ka pon Rusteng nong keren long Reverend Disun Lesai kesengi kanton kajing seng duai stang benai ka pon yobuji inong polis dang baduai long Miss Bala Risha Umdor badi nong dua hidden long Mrs. Tracy nong Bri. Kamit balang kata kalong haka Patrick mulai bersau arhajara fungriu haka por nyau buci kenyo sengau ya ke subjek boong haka gospel lapan pau ya ke hok ublay da ke cingej sya ke cingej ya ke belastang nong riam laka sti sikinong rom ke lenong ke baningkong ke dukot ke bakan nyau ke balapia na ke subjek pedang tim ke hok. Kinoy simintah kilong kumni nong polis dang baduai long Mrs. Erbulian Lengdoa badi nong keren yung ka subject ilong Master Kiteriang. Ka Bible study jong kabalang kalong ka snito diang haka hangne yung mani kumajulong haka por hinjok buji. Haka jingis tang duai mis ngisajan kata khadway tarik mulai basaw ar kejar ar fungriu haka por hinjok buji. Inong polis dang baduai long Mrs. Mitchell Kongla badi nong duai din ilong Mrs. Badahun Dakar. Hakani kesiu triban wan kata kalong hak hada tarik mulai besau arhajar fungriu inoy tu khana hak jing seng ke besi baci ilong Master Wilbis Imli ke program jong ke JCS hak hada tarik mulai besau arhajar fungriu halang keding inong keren ilong Mrs. Darisha Lengdo wat hayang mani inong keren ilong Mrs. Canary nong Bri. Kini kelong kicing aingo ibang ngayo banlum haka arfung dai trik mulai balai arhajar ka Mopat Presbyterian High School, Secondary High School, House Secretary Balang Presbyterian
belum siap. Kepang admission nak kebentar ke kelas 11 art stream. Teman pesan ai kublai ya pihak ke kerteng ke batiang berduan bawa tam utrai pad nong penim jongi uji sukris. Kat kum ketai kepang bela kedeu heneng ngeske bahaban pentiem ba kamopat presbyterian higher secondary school ke khot admission nak kebentar ke kelas 11 art stream nak kebentar ke session Hajar Afungriu. Hak wayadai buat ketai ngeske bahaban kerpat ya pi ngeske bahaban penbena halem hak kabalang ti kino ki para samla ki badan ke cingtmu ban sim admission kila ban yo ki form nak office jong ke school haki pol trekam kata nadu ke spobuji mestep hadu ka albuji janmir ya ki form ni sedang man ai hadian baladab ban penbena ya kristot jong ke SSLC examination Hajar Afungriu. Ida sengongu sibun ya ke cingya rap jong pi ban penbena kublai sibun Sekretari Malaysian Komiti Mopat Presiden High School kini kelong cing penbena. Mentang yin yo ban lumno ya kijing aingo. Hakapor balum ya kijing aingo. Inyo sngo ya ka special number na ka Senior Christian Endeavor Society jang kapalang. Bat hadian beladap ban lum ya kijing aingo. Karpad itemen basan dike kharsandi. Bain penkentang ya gini kijing aingo. Aku cinyak hangu ken kabur jong ha. Hatu palamu ban bat yu try jong nga. Utrai ulap tat ken tri jing yap jong pa. Banten pau ka jing long blay banila. Bahagak tin ublay laya tulpa Kumta uji sura pendap lut kita Dink na ula sya hajing tep ula tia Adin lai sina jing tep ula mi Jingkren baya kibangit Nama jing mi pat utray
ya ka jing yap u la chop theo si ba lai ya ki sai kum ka jing tep da ka bor blei u lap that kum u nong job na jing tep u mi pa ka jing tep ka ba dum ka la ang ring ham Puji surat ya umau ubakam Kinong po kungi bladu ka jingkerman Jing mi pat uji sulang jingkerman Jingkerman ba ya kibangit Nama jing mi pat utray Ya ka jing yap u la chop theo si ba lai Ya ki sai kum ka jing tep Da ka bor blei u lap that Kum u nong chop na jing tep u mi pa Nginya duai. Kaburam mat kejingo. Ni ajame au blei. Ukpa jongi uba peneng. Me ubara a yangi. Ukon ubara khamarwe. Ukon ubara yap halo ka tingna halom kalvari. Baru ukon ubara yo ya ka jingjap. Halo ka pop at ka jingjap. Kabalong ka jingkerman. Nakabanta jongi kum ki kon ki ba e. Bat ba sus ba ki jong ba. Ni aingo yame au blei. Bamelong ru utan rajo ki jingker ku ki ba pon sertap. Nakabanta ka jing im ka jongi. Kamet bat kamen sim.
Bat na kijingker ku ki ba bon setap ki ba malathe isne ki. Leng ba to kani ka por bat kani ka khlepan. Ni wan ban terwa bat ban bo akmat chong me. Ya kini kijing ai ki baret. Ki bangingila no se ka kam ka chong me. Ni duai ba man ker ku ki au blai bakin roi kin man ker hai. Sanu ya ka ba ka balang ka chong me. Kan pendan kam ya ki na ka benta ka buram ka chong me. Si kan tien au blai kan mau ket pang ilau dong sek riu chong me. Ubadan ka benta ban kren ya ka kubor. Dan ba ka tien ka ba kui ka chong me. Wat ino ilau dong sakri rai u ka kamra ka bahaneng. Haka jing pensle ka bada ka bor dong min se ba ko chong me. Bonyo sisa ya ka kubor ka ba hiarbait na ka ket ka insne ki chong me. Malong ka jing ker ku yang ibaro ki bas ngap bat sa skor ka. Tos ngau tu sa skor au blai ya ki jing duai ki chong ni. Haka kerteng ka dong Jisu mi pan. Amen. Kublai Shibun ya ka special number jong ka Senior Christian Endeavor Society. Blai unang kerku yapi. Bentang in poipat syagoi ka benta jong ka jing sekri. Bat kata kalong bangin yo ngau ya ka jingkren na ka ktien ka jong blai nai propastor je langsyang. Don na preng jongi ka blai itu i propastor Pat donru ki bampat itu i. Kumbagalong i propastor jongi i don haka nongra lumksya maulanray pastorit. Kabahab hapo ka Shlongrilum presbytery. Te i propastor i tray hakiti gelai teli ki balang. Kabamut haka balang nongra. Hakabalang lumksya bat hakabalang maulanray. Nagaliang jong kabalang ni piang smo bahai pi pastor ba filapalai por banyadon rengkat lembat ni kum kabalang bansam ya ka khubor nakaktien ka jong blai lingba jong kanikano faisni Ni ngay skam bau blai, ondorengkat balau jong syakri, baka kubor ya kabangin saya sngo, kan long ka jing mentoy, kan long ka jing kerku, bat kaban pentemai, ya ka jing em ka jongi, bangin ya nang ni sekaman. Ni pidang sngo baru ya ki perlok jong i pastor keblewan rengkat lang bat ni. Jing don jong piru kalong ka jing sengan yang i Kom kabalang lengba jong kanika por. Shwa banginyo sngow ya kanika jingkran ni pastor. Inya rwai, ka jingrwai, kaba rafun riyo. But hadian kanika jingrwai. I pastor insashim ya kani kabenta. Hajing tep ulatya Jisu nong penim Kasngi balai utrai jonga Joy na jing tep ulami Daka jing chop ba yakinang syur Kum unong job ulami na jing yap dom Bat uim bat riu khuy pan sen shar jiu nom ulami Hallelujah ulami
Sep ai jing tep ki a Giêsu nong pen im Sep ai ka jing shan sham Utrai jong a Choi na jing tep ulami Ta ka jing chop bayaki nong shun Kum unong chop ulami na jing yap dom Bat u im bat riu khôi ban sân sar chiu nom ulami ulami Hallelujah, ulami Jing yap kam la ban ban Giêsu nong pen im Yu mau ba kang urat Utrai jong a Choi na jing tep ulami Ta ka jing job bayaki nong shun Kum unong job ulami na jing yap dom Bat u im bat riu khôi ban sen shar chiu nom Ulami, ulami, hallelujah, ulami. Dungin ya duai. Kuk pa jungi ubah beneng. Ublay ublong utrai. Jong ka beneng sejrong. Bar utrai jong ka kendau setbian. Ublay ubalong utrai jong ki met bat ki mensim ki jongi. Kenrat ngipen pau ke jing ngongu yameh kini kapor. Bamilawan lam yangi kum ki khun ki jong me. Kenrat hakani kapor. Ngaduai ablay bit bakumba mila khot yang au syakri ubaret jong me ubadan shibon ki jing telon shibon ki jing tieng shibon ki jing kio ban yeng hakmat upat lang ujong me kan rat beye isnai ban pendap yu udah mensim bakhui jong me ban ngaduai ru na kabentau upat lang ujong me uban sayo ya kaban ngap bat sya skor ya ketien ki jong me ba menis nei atrai bi ban kerkhu yaki Ngi khot ablay ya ke jingdon ringkat ke jong me lembat ngi. Ai bo mensiam ba khoi jong me unyo ya ka ban jala loj hap deng jong i hagani kapor. Nang bangin la atrai ya ka ban syakri ban mani ya me. Dalaki jingmot jing perkhat jong i baro. Bat dalaka donut ke jong i baro. Syem ka burom syalari ko kenrat. Nabahaga kerteng ke jong nong pen em jong yu Jesu Christ ni pan. Amen. I teman besan iba penyaj ya kini ke jing syakri ha kini ke janmit ha kini ke no phais ngi ke bamenta ku blai shibun ya ka kentien pediang ke jongpi yang abat ki parlok ki jonga ha kini ke por I pastor BC Lingdo iba don ha kini ke por ki weipat ki temen besan nangta ki dekhot jong ka komiti balang ya pi ki long kpa ki long kme ki para samla ba I jonga bat kumjuru ki hab ki ber ngai khuble ya pi baro ha ka kerteng ka badon bor ke jong nong pen em jungi uji Jesu Christ ngai khuble ru ya ka program committee jong ka balang ka bala ibet ban ai benta yanga ha ka ni ka por ban yo ya ka ban ya syakri lang bat pi iwei pi iwei kalong ka jingkemen yanga bangan yo I ya pi
kum ki pai lang ki jong blai ba pialum kat ni ka ni ka yeng ka bakencang ka jong blai ban mani ban syakri yu bat ka pen kan maru yang i baro syapang ki riu ngai ki ban ningkong jong ka balang ka ban ningkong hadien bau trai jung yu Jesus Christ ulami pan ki ya lum lang kumne ban mani ban syakri bat ban sakhi ba utau blai ubaki ki mane ki ya bot barok sikata ublai udai ublai ubaim ublai ubalami pan naga jingtap bat ublai ubadan bor para bangej beit ka jingmi pat jong utrai jungi u Jesus Christ naga jingtam kadai ka benta ka ba kongsantam ha ka jinget Kristan jonga bat jongpi bat klem ka jingmi pat ka jong u Jesus Christ kanong ya pi baka balang Kristan kanom ya per na kiwei pat ki janiam hagani ka perthai klem ka jingmi pat ka jong trai jung yu Jesus Christ ka jinget jonga ba jongpi kalong ka bale no ai ong apostol Paul ngai ku blai i teman besan i bala pulis dang bat ka benta na ka ktien jong blai ka banga bu kum ka nongrem bangin ya selok bangin ya puson hakani ka no pai jong kani ka sngi kalong kum to kum ba pilo ya ngoru na ka ba pulis dang kasiti ka ba ningkong ka jong apostol Paul syaki nong koren kala nong ka ba khatsan bat ka khot ka ba khat nyaw sngap ka ktien ka jong blai ka ong kum ne tela da yo Chris om shim la penmi pat ka jinget jong pi kalong ka bathala pirang sa hagi pop jong pi bat ka phang pedang ka bangala bu hakani ka por kum ka jinya selong kalong syapang ka jinget syapang ka jimi pan ka jinget syapang ka jimi pan ki para bangit beit jonga kani ka dei ka topik ka balong controversial hadu kata-kata hapedeng ki breu baro bat bun ki breu kia keren, kia khana, kia tainia syapang jongka. Ngadu arah jar senem tam mensua. Bat kidang beteng ban ya tai hadu menta mene. Ki Kristan kinget bahadin jongka jingyap kandon ke jingmipan. Kidon ki Parisi kinget bahadin jongka jingyap kandon ke jingmipan. Kalong kumta kidun katu kat ni kiniamru ki benget kumta. Kat baki sadusi kim ngai ya kata ke jingmi pan. Badon katu kat ni ki niamru ki long kumta kim ngai ya kata ke jingmi pan. Hadien jong ke jingyap. Henry ka jinget jongi kum ki Kristan. Syapang kani ke jingmi pan. Kaya per na ki wei pat ki jinget. Namar haga jinget Kristan. Ujisu ulong ka nongrem jong ka jinget ke jongi. Bangi don ya ka saki ka sabut. Bama ulam mipat na ka jingtap. Bakumta mangiki Kristan ru nginyo ban mipat. Hagata ka sngi ka bakadu. Kata ka di ka jing angnut jonga bat jong pi habangi long Kristan. Habangi buot yu utrai Jisu. Apostol Paul ulat ho ya kini ke siti sya ki banget ki badon hakan nongba hakoren kebalang ke badon hakoren namar kilong ba ka don ke jinya praktin hapadeng jongki kala don ke jihikai ke babakla bat ke jingsya ya lambakla hai ki babon ki benta jong ke jingi Kristan kala don ke jinya pat hapadeng jongki Kristan hakoren don hapadeng jongki ki banget bangiru ngin samipan kumbami uji Yesus Kristus bat don din apa nang jongki kiba om don kita ke jingmi pan namar kata hagani ka nong ke bakhatsan kada khot ke bakhat aru apostol Paul uyai tainia bat ki Kristan hakuren uong henry la daya lap yau Kris bala penmi pat yu nakibayam hatu kumnu baki bah pedeng jong pipan kia ong ba omdon ke jingi pat jong ki bayap bat hagat khot ke babut
Apostol Paul uang syuk kumni Henry lada don ke jing mi pan. Jong ki bayam. He yo Krisru shim la pen mi pan. Utrai jung yu Jesus Christ. Ulakran lai sien. Siapang ke jing yap bat ke jing mi pat ke jong u halaki jong ki senran. Kadai ke jing kren ke besyai. Ka jing ya thu lupa ke besyai. Kadai ka direct speech na ke benta jongki. Uji su shim la kren ha ka parsi kumba ukren ha ka gospel kat kum u Yohanes. Ka gospel kat kum Mattheus, Marcos bat u Lukas. Uji su ukren syai syapang ke jing yap bat ke jing mi pan. Henry la ong bakini ke jing kren jong Jisu. Gila syu jar ngai no. Tang haki tendong skor jong ki senran ki jong u. Kim sim langam syaka donut ka bejeliu ke jongki. Bad don na pedeng jongki ru uban perkhat ya ka. Don ru uwei uban puson ya kita ki kentien bat ki jingya tho lupa ong ka gospel ke jong umat Marcos. Haga gospel ke jong Marcos ka nong ka bakhandai ka khot ka balai khu ar la ong bagila don na pedeng jongki senran ki bala shepti ru wat ban keli ya kata ke jingya tho lupa ke jong Jisu. Ban keli syapang kata ke jing mi pat ke bakumno. Hagi senran bapli. Kalalong sisya ke ba ban smau thu ya kata ke jing mi pan. Hadin jong ke jing yam. Empat don de pihak ke history bahkan jia ke bakum kata. Bau beriu ubala mi ubala yam undang mi pan na ke jing yam. Bad ba empat junom. Kalong ka besok ingi bangin snot khu syapang ke jing mi pan. Kalong ka besok ingi bangin ya keren ru syapang ke jing mi pan. Henry ka jing keli kalong hatu ngingam jeliu ne em ban nget syapang kata ke jing mi pan. U Thomas piakan mau senran jong Jisu. Wat hadian bagi para senran jong u gilayat khu bakila yo bat bakila ya kendo yo Jisu ubalawan pau haki hadin jong kata ke jing mi pat na ke jing tap u Thomas u ong ngan nget kumno kata kala benlong men sisngi la sanar pna yo la peniap yo la tep yo bat menta piwan bania thu hanga ben ong bau Jisu ulami pat uong ngati nganom nget senang yang nget mapi uang ngati nganom nget u Thomas ula kentat peleng ban nget bau Jisu ula mipat na ke jingyam a direct rejection uang nganom nget lesi ngamut doru Petrus uba kamlong shirhem ba akman Maria rong u Thomas na ke jingkang ulalik tan yu Thomas baduang ko Thomas ba men jindala po wan kloi men jindala yo yu try Jisu ba wan ben pau hangi ba ula mi pat na ke jingtap Thomas uang nganom nget damam nget dikeli na kini kikentai keli na kini kilong kemi kibla yo ishwa yu Ngamadur Thomas le siu la Cleo Petrus tu ya tho ingai ke dikawai hatu me yo hagi kti jong Jisu bat haga krung ke jong u ya ka din mong juba penstat Petrus hoi ko Thomas hoi nge yo ya kata nge yo ya ke jing mong sagawai ke jingkeli ko Thomas ko Petrus hatu mela yo kta na em ya kita ki jing mong ki badon haga krung ke jong Jisu bat hagi kti ki jong jak sngap jar ikan mau haga ta step haga bau Jisu ulami pat habakam u Jisu ulami pau haga Mary ke nong Magdala kala persyang bentur si Jisu henry u Jisu ong tuat kta yanga nabang ampat shimla lek ben kiu shila ukpa jonga balong bahadin kendiat kenta haka janmi jong kata ka jo kasngi u Jisu ulami pau hoi ki senran jong u haka por menmiet kapor ka ba u Thomas
Don ringkat batki. Thomas udiman ya ke evidence. Haga gospel ke jong Yohanes karanong keba arpau ke dekat keba arpsan. Thomas ukwa ya ke full proof. Ang lemdangan yo ya ki kti jong ya ki din jong ki preng bat bu ya ke shinria kti ke jonga haga taka din jong kita ki preng bat buru ya ka kti ke jonga haga din jong ka krung ke jong ong ngan ngej. But ong ka gospel Yohanes haga dekat ke babun ka dekat ke ba arpun riu jong ka ni ka lenong ke ba arpau laong ba hadin prasngi tek. Jisu ulawan ban pau biang sahisian halaki jong kisenran. But haga taka por Thomas present. Don haga taka yeng. But Jisu ulaong hau Thomas. Ko Thomas. To ai hangni ya ki shiriati jong me. But kmi ya ki kti ki jonga. To ai hangni ru ya ka kti ki jong me. But to bo haka krung ki jonga. Walong ti ubam ngej. Henry ubam ngej. Jisu ong. Naba melayo nga. Ko Thomas mengej. Henry sukti kita. Kibam sim layo Henry kibam ngej penban. So kita kibam sim layo Henry kibam ngej penban. Para bangej bait. Mga ban mapingim sim layo yo try Jisu markman. Penban ngingej bau try jung yu Jisu Christ ulam mipan na ka jingtam. Namar bakani ka ktin ka jong ublay kayat hu hangi. Kani ka di ka evidence na ka benta jonga bat jong pi. Kani ka di ka proof na ka benta jonga bat jong pi kum ki kun ki jong ublay. Barhabangi don ka jingej bayo try jongi lapen mipat na ka ta ka jingtap. Kabamut bangiru ngidon ya kani ka ju ka jingej. Bamangiru anda habangila yapno nagani ka pertai ngenyo ban mipan kembau try jongi ulam mipan daine ya kata kadai ka jinget ka jonga bat jongpi habangi bud yo try jongi Jesus Christ Henry ka bas ngodiaw kalong bahaki ni kisngi kibangi menta kalong babon na padang jongi ngilong kumu Thomas ubam nget wala dangila kam yala dia bangi long kita ki Kristan penban bun sin yi empat lakum kita ki breu ki bamdon ya ke jinget ya kata ke jing mipan ngilong tik ngilong ken ki banget Henry la ngi phai ka rukom ki jongi ka rukom kren ka rukom le ka baman la kasngi kumba ka long penban kumbang ngimdon ya kata ke jinget ya kata ke jingmi pan ya kat bamon ya bam kat bamon ya di kat bamon snobha kat bamon om perkhat shu kum ki Kristan kaba kumno ke jing ke bangi ban om don shu ke jing perkhat ya ke yeng kasem om don shu ke jing perkhat na ke benta ki wei Om don shu ka jinya tep lem ru na ka benta ki we. Tang ban bet ban biang yala de kala biang. Tang ban pen hun yala di shimat kala biang. Wapas to pol uang. Lada ki bayap kim mi pan. Uang toya bam kat bamon. Toya di kat bamon. Toya les ngobha kat bamon. Namar la syai ngin yap noken. Bat kata ka jing Kadai ka jing ka bam don jing mut. Meaningless life. A wordless life. Larang yimdon ke jinget ya ke jingmi pan. Ngila ken ban le kumta, ngila ken ban kumta. Henry kum ki Kristan tie. Ngidon ke jinget bangin sami pan. Ngi hakini kisngi. Hakiba ngisngo kumba kani ke pertai ke dai lut ke jongi. Ngisum sngo kumba kani ke pertai ke dai ke jaka shongne ke jongi. Ngi kam ya pen le jingmut. Ya kani ke jing ke kenjaman. Ke jing ke kenja pertai. Ban ya kata ke jing ke shalandat jong ke jing yam. Ngi ya kam trai ya kani ke pertai. Ngi wat bor ha kani ke pertai. Ngi wat buram ha kani ke pertai.
Bat bon sien da kata ka jing ngolong trais nong ka jongi ha kene ka perthai. Don teng bangi klat no ya ka jing long kristan ka ba shisha. Ni iban ye ki wei. Ni ban ye ki wei. Iya sharum shaneng ha gini ki sngim to. Ya kali balai kane ka ri kristan. Ka ri ba i jong ki balai. Ka dam ka jelai tang de ki jing sneu ki ba bon jan. Kat nang mi kisni. Ki jing sneu ayu ki ba ngai mi oi. Man la ka sngi ka jia. Teng la thaj wat tang ban pe ye ki news ru. Manu bale ye kita. Hatu om dai mo ki kristan. Ngin kenole ye ki wei. Balai ti ngi em kum kita ki bam don ye kata ka jingat ye ka jingmi pan. Ki para bangit ba ye jonga tongin pin ken mau ye la die. Man la ka sngi ban man la ka klip man. Bahadien jong ka jingyam ka don ka jingmi pan. Ka jingmi pat jong try jong yu Jesus Christ na kata ka jingtam kam dei tang ka jingjom ye ka jingyap. Henry ka deiru ka turning point. Na ka benta jong hi iwei pa iwei. Na ka benta jong uwei pa uwei Kristan. Na ka benta ka wei pa ka wei ka Kristan. Bat ha kata ka jingmi pan. Ngin ha ban ai jubam. Shimat hakmat jong ublay. Kaba kumno ka jing em pila em baru shikata. Hang ni ha perthai. Na ba pemtem. Ha ganu ka por ba utrai nuan ban shaw no yapi. Henry tu pen kre pi. Shwa ba kata ka por kan jia. Ka jing em jongi ka long ka bam tikna. Mdai banga penting ya pi. Henry ka dei ka jing shisha. Ka jing em jongi hang ne perthai ka dei ka bam tikna. Namar kata ka don kam yang ikom ki Kristan. Bangin em ka jing em ka babha. Yen pen kreru yala ka jong ka jing em man la ka sngi. Man la ka klip man. Kom kita ki thai so ti ki bastan. Ki bala pen kre yala ka jong ka jing em. Ki bala dap da ka umpniang ka jong mensiam khoj. Om kom kita ki we ki thai so ti ki babe. Ki bam tep lanu unwan utau nong let kurem. Ki ong in ya bam kat bamon. Ngin ya di kat bamon. Ngin ya le sngob ha kat bamon. Kat ba utau nong let kurem umpadwan. Klem pen kre yala ka jong ka jing em. Klem pen kre yala ka jong ka syarak. Lada ngingen. Bau trai jongi ulam mipat. Kom ke bangi ni deiru ban ngaj. Bamangiru ngin samipat kumju. Bar habangi don ya kata ka jingen. Bangiru ngin samipat. Namar kata. Ngi deiru ban penbait yala ka jong ka jing em. Kaba shimet. La kalong ka jing day hayeng hasam. La kalong ka jing day bat ki paramarjan. La kalong ka jing day bat ki pana ki biya trailam. La kalong ka jing day bat ki paralok ki biya pulelang. Ni haban penbait yala ka jong ka jing em. Ka gospel kat kum uyo anes kal nong ka basan ka dekat ka ba arpu pra arpu khandai u jisu ang. What's no kindet ya kane? Nabaka por kan jati. Haka ba kita baro ki bala don haka jingtam. Kin yo snow ya ka jing pertajung u. Bat kin yamino. Ki bale babha sya ka jingmi pan ka jing im bam jukun. Bat ki bale beman sya ka jingmi pan ka jing penrem. Ujisu ong wat snow kendet. Ladapi kwa bapin mi pat sya ka jing em ka babam jukun. Pidai ban em ka jing em ka babha. Ka jing em ka bapen snow bha yu belai. Ujisu ulang uang ala hikai ti api. Bala dapi kwa ban mi pat sya ka jing em bom jukun. Uang bot ye gi hikai gi jonga. Henry la dapi kwa ban mi pat sya ka jing em jong ka jing penrem pila ban em kat kemba pimon. Ka choice kadai ka jonga, ka choice kadai ka jong pi. Try Jisu ang ngalap pendap. Halor ka ding pna uyang ang ngalap pendap. Menta ka syong setang happy bat hanga. Bangin make ya ka decisions. Bangin ay ya ka rai ka jongi. Komno ngin em.
Kambiang bangin sungai bau trai jongi ulam mi pat naga jingtam. Kambiang tang bangin chuan shaga jinyaseng man la ka Easter Sunday man la usnam bat ban rakhi ya kani ka sngi. Henry tongin tem bamanga ban mapiru ngin sami pan. Ka jingem kamkut tang hangni hasla parthai. Kini ki baro kin salaj no. Ka jingem kamkut tang hangni hasla parthai. Yen haban ai jing Kenya kmat jong blai. Andah bangila no ya kani ka parthai. Ujisu shim lawan sya kani ka parthai. Tang ban pen yanga bat yapi. Henry ulawan ru bangin hikai baun hikai ru yangi. Bangin tep ya ka mon ka jong ukpa. Bat ban ru ya ka jing ka babah. Bat ka pen sungu bahayo blai. Kenang bahaga ta ka sngi. Haka bau try unwan ban syau no yang ina kani ka perthai ngin lek da ka jinkman namar balai namar bangila pen kre ban ye syam balau kenran haka ta ka jingmi pan ka babam jukun ban yo ya ka ban syong haka ta ka ri ka pernai ka ri ka bam don shu ka jingpang ka jingstom ka ri ka bam don shu ye ki jingjau umman ka ri ka bam don shu ye ki jingkhuslai kari ke bamdon syu ya ke jingyap. Kita baro kindu ono ladangi ke jing ke babahang ni ke pertai. Henry ladangi ke jing ke balong beman. Ya ke taruh ngila bendu no. Ke bau trai jisu ula kular na ke benta jongi. Kasiti ke jong apostol Paul ke beningkong isya kinong Thessalonika nong ke besau ke dekat ke bekat sau. Apostol Paul wong kumni namar ladangi ngat ba ujisu ulayap bat ba ulamipan kum taru ya kita kibala yothia hau jisu ublay unwan lem bat ublay un kerku yang ikum ki kon ki jong ublay bahabangi persyang ban ya ka jing ka babah habangi ken mau ya kani ka sngi kum kata ka sngi jong ka jing jom ba ublay un aibor yangi nakawi ka por siya kawi ka por. Nakawi ka sngi siya kawi pat ka sngi. Bangin measure yala ka jong ka jingya denti ka jong iya ka pertai. Kumno ban Kumno ban pen bhai ka jing ka jongi. Ban pen bhai ka jingya dai ka jongi. Ka jing jongi hene sla pertai kamlong. Tang ban su pen bhai ka ka jinglong do ka jongi. Tang ban pen wet biang ya ka jinglong do. Ya ka jing don kam ki jongi ka man ka sngi. Henry kaba important kaba long don kam hadu kata-kata kadaya ka jing kaba kenjaman siam kaba utrai jungi ulah hikai yangi uble unkar kui pi baro unkar ku lang yangi bahabangin mi nak ni ka yeng ka jong uble ngin mi dagi jingmot jing perkhat kiba thamai ngin mi da ka donut kiba thamai banang ni syakmat ngin ya ngin nang yai pen bhai la ka jong ka jing khnang bangin yo ya kata ka hima kaba uble ula kular na kabenta jonga bat jongpi ublai unkar khu ya kani ka jinya selong kalau kabalabet hapdeng jong ka jingtlon ublai na kabenta ka burom ka jongu amen. Kublai sibun pastor ya ka kubor ya ka ba phila pensngau lengba jong kani ka por blai unang kerku ya phi haki por baro jong ka jing sakri ka jong phi yau blai mentang ila poi hakabakut jong ka jing sakri ka jongi yai kublai ya baro kinong e simbenta kibla pendep ya laki jong ki benta lingba jong kani ka jing sakri nginyar wai ka jing rawai ka ba khandai phau kat nu jingmen jisu ulam mi pat bor jong ka jingyap jisu ola bathat sanran jong uhi kia syam markhmat kata ka step ba jisu lami pat hadien bladap ban rwaya kani ka jingrai karpat irabran bisi lingdo ba in pelat yangi da ka jingkerku penwai.
no jinkmen Jisu ulami pa Borjong kajing yap Jisu ulap tan Sen ranjong uhiki ya shemarkman Kata kasteba Jisu lami pa Kat no jinkmen Jisu lami pan Ulami pan Ulami pan Kat no jinkmen Jisu lami pan Ulami pan Shisha Habor kajing mi pajong u Jisu Kasni kajing yap kam la don borsyo Kajing tep dum hi kam la kum yutrai Ulami pat hakas ngi kabalai Kat no jinkmen Jisu lami pan Ulami pan Ulami pan Kat no jinkmen Jisu lami pan Ulami pan Shisha Haleluya ngiyak men ngiyarwai Pendan buram ya u Jisu utrai Laki pat syabneng ban syong bat ukpa Ban yaya sat namar jong pi jong ngang Kat no jinkmen Jisu lami pan Ulami pan Ulami pan Kat no jinkmen Jisu lami pan Ulami pan Shisha Yang gue me atrai beli kupa jing babneng. Nampak ni kesengi ke kerpang atrai. Hakabangi kum ke kuan ke jang me. Bar ke percaya bar ke we. Yo ban rakheban pendan buram. Ya kesengi ke jing jap thiau ke jang trai jing no pring jing Jesus. Ke jing mi pat. Ban pen san yang ke nampap. Bah kesengi ke khadu. Nyor bangi mi pat. Hak buram ke jang trai ban pring jing Jesus Christ. Kerkui ke bar atrai ke pendan. Renjai dengan banyak nak por kerja syakri kerja ni. Wahai bijaya yang try menerin Jesus Christ kerja bawa bom jukut kerja boleh berkupa. Dan kerja sebab macam boleh macam aku. Ni sarang kad dalam balang. Hang ni halum siap kabalang kepada kari kerja ni. Sekarang setelah kita ni percaya. Ada mentasi bom jukut. Amen.